ILP! ILP! No rest! No rest! ILP! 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 ILP, ILP. ILP, ILP. ILP, ILP. No rest. No rest. No rest. No rest. Kane ka dei ka sngi ha kaba na ka liang jong ngi ki seng kiba don ha ka shatri jong ka CoMSO, ka dei ka sngi jong ka jingsdang ka jingïakhih ban dawa ïa ka ILP na ka sorkar India bad kumjuh ruh na ka sorkar Meghalaya halor ka jingpynslem ka jong ki ïa kane ka jingdawa jong ngi ïa ka ILP. Te na ka liang jong ngi ki seng kiba don ha ka shatri jong ka CoMSO, mynta ka sngi ka dei tang ka jingsdang kane ka jingïakhih ka jong ngi da kaba ngi shu ïaid rally ban pynpaw sha ka sorkar India bad kumjuh ruh sha ka sorkar Meghalaya ba ki dei ban pyntreikam noh mardor ïa ka ILP hangne hapoh state Meghalaya ka jong ngi. Namar ngi ïohi ïa kiwei kiwei ki state kum Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland ki la ïoh ïa ka ILP. Balei hangne hapoh state jong ngi ngim lah ban ïoh ïa ka ILP? Kane ka dei ka khubor kaba ngi dawa sha ka sorkar India ba ka dei ban ai noh ïa ka ILP hangne ha ka state Meghalaya ka jong ngi. Lada ngim ïoh ïa ka ILP hangne state jong ngi, ngi la long kiba ready, do or die, ban ïap na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi duh noh ïa ka ILP ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka mut ngi la duh ïa ka stieh jingïada, ngi la duh ïa ka kynroh. Dei na kata ka daw ngi kum ki khun samla kiba ïeit ïa ka ri, ngi donkam ban ïoh ïa ka ILP, namar dei sa tang ka ILP kaba lah ban ïada ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngim kwah ïa ka CAA, ngi kyntait ïa ka CAA, hynrei ngi dawa ïa ka ILP. Namar ngi donkam ïa ka ILP khnang ba ngi lah ban ïada ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi na ka liang ka CoMSO ngin ym shongthait lada ngim ïoh ïa ka ILP hangne ha ri ka jong ngi. Ngin mih shakhmat wat lada dei ba ngin ïap lane wat lada dei ban jaw ka snam ha madan, hynrei ngin ym shongthait. Ïohi ba katne ngi lum hangne ki khun samla, dei ma ngi don ïa ka jingkitkhlieh kaba khia na bynta ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ki riewkhraw jong ka jaitbynriew ha ki por kiba la dep ki la lah ïa ka ban pynurlong ïa ka jingïoh ïa ka jylla kaba pura naduh 1972. Kaba ngi kum ka seng ngi buh ïa ka dak jingkylli ha kane ka khyllipmat kaba mynta ka long ba ka jingkwah jong ka jaitbynriew kaba duna ïa ka 2 million hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, kata ka ILP. Ki nongmihkhmat tad haduh ka khyllipmat kaba mynta ngi ïohi ba kim lah ban pynlong doh ban pynlong snam ïa ka jingdawa jong ka jaitbynriew. 1.4 million ka jaitbynriew kaba rit paid. Ngi dawa ïa kaei kum ka jaitbynriew? Ngi dawa ïa ka stieh ban ïada, ban pynneh pynsah ïa ka riti ïa ka dustur, khamtam ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kaba ngi kum ka CoMSO hapoh ka jingïalam jong Chairman Robert June Kharjahrin ngi la pynbna the series of agitation ha kylleng jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi hapoh district mynta ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka HANM, CORP bad ka HYC ba don hapoh ka shatri jong ka CoMSO. Ha kane ka sngi da kawei ka sur kawei ka jingmut ngi ïa mih ban pynsngew ban pynkynmaw biang sa shisien ïa ka sorkar MDA ha kajuh ka por ïa ka sorkar NDA kaba la ïalam da ka BJP hangtei hapoh Delhi. Burom ïa ka sur jong ngi ki rit paid kiba sah hapoh Meghalaya, lada ïa ka Manipur, ïa ka Nagaland, Arunachal Pradesh bad Mizoram phi lah ban ai ka ILP, ngi buh ïa u dak jingkylli kaei pat kaba pynlong ïa phi ban pynjynjar haduh katta katta ban puson ban pynlong aiñ noh ïa ka ILP. 19 tarik u Nohprah 2019 ka State Assembly unanimously ka la pass ïa ka resolution. Hynrei haduh kane ka kynti kaba mynta dang hap ïa ka ban examine ban introspect ïa ka ILP. Hapoh Manipur very sudden, ngim ïohi ba ka don kata ka jingpynap da ki bnai da ki snem. Kaei pat kaba pynlong pat ïa ngi kum ka jylla ba ngi hap ban sohsat katne katne? Kane ka dei tang ka jingkyrpad. Lada ka sorkar MDA, ka sorkar BJP kam kwah ban ïohi kino kino ki unrest hapoh jong ka ri bad ka jylla, sngewbha respect the aspiration of the people of Meghalaya. Kata ka dei kawei kaba ngi ïa ka por. Ngi shu dawa ïa ka hok. Tang kata, ai ngi ka ILP, ngi kyntait ïa ka CAA, kawei pat de kaba kham kongsan ha kane ka por. Ka MRSSA kaba la shah kyntait, la shah pynphai biang da u Lat ka jylla, sa shisien ngi kyrpad ba phah biang ïa kane ka amendment sa shisien, phah biang ïa kane ka bill sa shisien, assign noh ïa ka, approve noh ïa ka, ba kan long doh long snam. Katba ka ILP ka dang wan nadien, ai ba ka MRSSA kan nang treikam na khmat. ILP kan bud nadien, MRSSA kan treikam na khmat. Kata ka dei ka jingkyrpad, kata ka dei ka jingpynsngew jong ngi kum ka CoMSO sha ka sorkar jylla. Kane ka sngi ka dei ka jingkyrsiew ka jong ngi ïa ka sorkar Meghalaya. Namar ba naduh mynshem snem u December la dep pass ïa kane ka resolution hapoh state, hynrei haduh mynta la mih biang December ka sah kumjuh hi. Te hynrei la ïalam ïa ki seng bhalang baroh shapoh Delhi, ka la shu long kam kai kata ka jingleit Delhi ka jong ngi ki nongïalam jong ki seng bhalang. Te na ka liang ka jong ngi mynta ka dei ka sngi kaba ngin sdang ïa kane ka jingdawa biang sa shisien ban kyrsiew ïa ka sorkar. Namar ka jingdawa ïa ka ILP ka la dei naduh ka por mynshuwa, bad hadien ba la pass ïa ka resolution mynta kine ki snem ba la dep haduh mynta ka dang sah kumjuh. Te na ngi ka liang ka jong ngi ngim don shibun kiei kiei, ngi shu kyntu ïa ka sorkar ba nangne shakhmat sngewbha ban phah noh ïa ka bill sha une u governor ïa kane ka MRSSA kaba ngi donkam ban pyntreikam noh, ban implement noh ha ka state ka jong ngi, khnang ba ka state jong ngi kan long kawei na ki kther kaba lah ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kim lah ban pressure ïa ka sorkar kmie. Ba kim dei, lada kim lah ban ong ïa ka sorkar kmie ba kan ai noh ïa ka Inner Line Permit. Ka wan ka por ïa ki paidbah, ki seng bhalang ba kin pressure ïa ki ruh ba ki dei ban ai noh ki result na bynta jong ngi, na bynta ka ILP. Kata ka dei ba kongsan. Ngin sa ïa peit kiei ki lei kynriang kiba kin sa mih na ki 60 ngut kiba ki thok ki shukor ïa paidbah, ngin sa peit 2023 kan sa mih ka result lyngba ki paidbah. Na ka liang jong ngi ruh ngin nang pynjur ka jingïakhih. Hashwa jong snem 23 ngin ïaid ter ter haduh ba ngin da ïoh ïa ka Inner Line Permit kaba ngi angnud ruh shi katta. Tur shaphrang shipai ka ri, ka jingïakhun ka dang sdang biang, ngin ym bteng ïa ka jingïakhun, ngin ïaleh khlem pyndem. Hynrei ngi kwah ban ong tang kawei, kane ka dei ka sim kaba nyngkong, kaba hadien ka lockdown kaba ngi sdang ban ïakhih. Hynrei ngi shu kwah ban ong ïa ki 60 ngut ki MLA. Lada phim lah ban leh ei ei, kan wan ka por ba ngin rah la baïong na bynta jong phi ruh. Ba phim lah ban ïasaid ïa ka jingdonkam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa kane wanrah sha ka Union Government ba ki nong Meghalaya da ka jingïatylli myllon ki dawa ban pyntreikam noh ïa kane ka ILP. Nga ïalehnoh ha kawei ka liang ha kine ki, ha ki bnai kiba la dep, ha ki kham shuwa, ka long ki 60 ngut ki MLA ki la pass ïa ka resolution ban pyntreikam ïa ka Meghalaya Resident Safety and Security Act hapoh ka jylla. Ha kata ka por ki la phah ïa kane ka MRSSA sha u Governor ba u la sign ïa kane ka. Bad ka jingma bakla ka long ba lada ngim khih ngim ksar ba ngim ïatylli hapdeng para ba ngi ki paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia bad Ri Lum Garo, nga sngew ba lyngba ka aiñ CAA kaba la pass hapoh Parliament da hapoh ka jingïalam ka BJP, nga sngew ba kine ki briew kiba wan nabar kin sa wan rung ba wan shong shnong tang shi snem ar snem, ïa la haduh 4 snem, bad ïa kita yn sa ithuh noh da ka sorkar jylla ba kin long nongshong shnong. Ngi hap husiar ba ïa kata. Ngi donkam ïa ki samla kiba shlur ban mih ha khmat kane ka thaiñ bad ha khmat ka jylla. Bad wan ha khmat ka pyrthei baroh kawei ban ïalam lynti ba ka tynrai jong ngi ka dei ban neh shirta kumba ngi neh mynta. Ka jylla Tripura ka la ngam, la bun ki kar Bangla, la long trai ma ki. Ka jylla Assam ruh sa tang katno, la bun ki kar Muslim, kar Bangla. Bad kan ym slem ïa ka jylla jong ngi ruh, peit tang sa Shillong. Katno ki jingbun ki kar kiba wan na Bangladesh bad na kiwei kiwei ki jaka, bad kita ki la kharoi paruh pare. Daw jong phi bad nangta ka daw jong ka imlang ka sahlang bad jong ka dong bad ka thaiñ jong ngi ba mynta ngi dawa mardor ïa ka ILP ban pyntreikam noh hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Khnang ba ngin lait ïa kine kiei kiei baroh. Lada ma phi kum ki paidbah phin ym sngewthuh ïa kane, nga ong ba ka lawei jong ki khun ki ksiew jong ngi ki la long sa tang kita ki nongtong um ha khmat jong ki dkhar poh-ei. Bad ngi long tang kita ki nongbylla khateid ha khmat jong ki dkhar poh-ei. Te ma phi ko ki kmie ki kpa bad ki rangbah bad ki samla, phi don ïa ka jingsngewthuh kaba pura mynta. Nga ong ïeng rangbah, wan sha khmat bad ngi ban ïa dawa ïa ka sorkar ban pyntreikam noh mardor ïa ka ILP. Ka jong ngi, ma phi ïohi ïa ka dong bad ka thaiñ West Khasi Hills jong ngi la ker sawdong da ki ri bad ki khappud jong ka Bangladesh, jong ka Assam. Te lada ka sorkar India ka pyntreikam ïa kane ka CAA, kaba ong ka Citizenship Amendment Act, ka mut ba kita ki dkhar Bangladesh, ki dkhar Assam kin wan ban duh bup ha kane ka Nongstoiñ jong ngi. Kine ki nongdie waidong, kine ki nongdie soh, baroh la duh noh. Shaei kin her ka lawei jong phi? Pyrkhat bha ma phi, kine ki nongdie ïew hangne, kine ki nongshong dukan hangne, kine ki nongkamai hangne. Lada kine ki dkhar Bangladesh, kine ki dkhar Assam kin wan ban duh bup hangne, ma phi baroh phi la duh noh. No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! No ILP! No rest! We want ILP! We want ILP! We want ILP! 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 No rest! No rest! No ILP! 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 ILP, ILP. ILP, ILP. ILP, ILP. No rest. No rest.